Ka election ka dei ka por kaba ngi hap ban ïatei. Ngi ïakren shaphang kata da ïatylli, ngi hap ban ïatylli kum jaitbynriew, ngi hap ban ïatylli kum ka kur, hap ban tylli kum ka shnong. Por poi election pat ïa kulmar ïa ïoh. Te ka por ngi ka dei ba pyn nga ïeng election, kiwei ruh ki ïeng election. Te haba phi kren beiñ ïa utu candidate, phi kren beiñ ïa ka ïing jong u ruh. Ka ki don ki collateral damage. Bai pang met lang. Te teng teng phi kren beiñ ïa utu, ka ktah shatu, ktah shatu, ktah shatu. Ka bun ka jingktah, ki bun ka pynmong. Haba ngi ong ba ka election ka dei ka por ban ïatei, ka dei ka por ban ïatei shisha naduh rymmiang shyntur, haduh mynsiem, haduh khlieh. Ngi ym lah ban ong ba Congress ba best tam duh. Tang ka Congress ban pynkylla. Tang ngi leh kumta la dei ba bakla. Nga ba best tam duh, nga ba stad tam duh. La bakla namar ba ha u sar ïing marwei sa ka ïing ba saw mala. Ha u trai pynbiang sa ka ïit ba pait ka ïing ba la saw mala, saw mala. Pynum la. Jylla ha ngi dei kaba heh. Hap ban ïatrei lang hap ban